Ka Henyo Trap Youth Development Council menta ka sngi ka larke ka World Environment Day. Ha kene ka jingrukhe ka seng ka lait ban Thung de ki dieng ki bapo senteu na do maulai maro ter ha do lat ni hu. Ha kene ka jing thung dieng na ka liang jong ka seng lailam khmat do secretary jong ka HYDC Iska Sales District uba Tom Nongbri. Ka seng bat ka school St. Peter's School and College ki laya thung ding lang ha kene ka sngi. U President rangbah ka seng HYDC uba warai wan sotun ha bakren ha kene ka sngi ha school St. Peter's School and College ulaong. Bakalenti na ka bynta ban yo ya ka may mariang ka bakhoj basuba kadai ban yele ban panduna ka pomding. Bat kadai ka kamram jongi ki nong shong shnong ka jalla ban yele ban thung ya giding man ka por na ka bynta ka lawei ka ban sawan. U President ka seng ulaya tho ro ba ka seng ka latho syaka Deputy Commissioner ka Iska Hills na ka bynta ban ai chaka ha ki rot surok ban thung ya giding so nyamtra ha gi bynta ka so shillong. Henry ka Deputy Commissioner kamla satya ban ai chaka bat ka seng kam ban se ban thung no da giding sentiu ki ban pen iten nat ya ka so shillong ha kisni ki ban sawan. Uba warai sotun ula ban rap ro ba don kam ban wan ra biang ya ka ecological balance knang ba kisim kin wan phai biang ha ka ne ka nong ba kum ba chulong ban shua. Ka seng kala yo ro ban thung ya ki ding ha nong ba nong stoin ringkat ban artali ki school ki bakarteng ka Bible Believing Church Secondary School pat ka step lang lor village roadside school. Ha ka ne ka jingrakhe ya ka World Environment Day ha nong stoin la yelam da uba ospor shangpliang President ke HYDC West Khasi Hills but uba Willstone Solang Vice President ke HYDC Central Body.